Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ka kinhon yile kai jong ka Assam Rifles kalayo ra ya kanam lado ha ka lempung yile kai football balatip kum ka Assam Rifles Invitation Football Tournament da ka bapenlim no da laiko laar ha ka jinge khun final persha ya ka Laumali Sports Club ka balalong hamadan yile kai jong ka Assam Rifles ka badan ha ka snong light core Shillong. Hagani ka sngi la sa khilang ru da u Director General Katanat Chipai Assam Rifles u Lieutenant General Sukdeep Sangkwan u balalong kum kongsan kentubru yikiway pat ki officer Chipai bat ki nongsha khots ngobha. Ban penpu penpeng yakani ka program yele kai la danru ki jingrwai ni ki hybrid jong ka Center of Kids yo pomtia jong ka snong nongkrem bat kiway. Ka kinhon yele kai jong ka Assam Rifles ka balalong ka laado hakani ka lempung yakun ka layo rong ay ka song pisa ka basilak tengka kat ba ka kinhon yele kai jong ka Laumali Sports Club ka balawan baar hakani ka lempung yele kai ka layo khor ya ka song pisa ka basan po hajar tengka. Mama ni pemeu. मेरी ज़मीं अफ़सोस नहीं जो मेरी